Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Deputy Commissioner Jongke East Jaintia Hills District Uba E Karmalki haga khan reuterik ubnai naitung arajar arpuwei ula penmi de ka hukum ban khang talano ya ki karkhana kok ki bampat yo ya ka consent to operate ka badai hapo ka Air and Water Act kat kum gani ka hukum Deputy Commissioner ula pha khang talaru ya ki karkhana kok ki badang yo tang ya ka single window but kat kum gani ka hukum lap tharu bagito ki try karkhana ki badang yo ya ka consent to establish but ki ba khlempat yo ya ka CTO kimpat la ban ple satya ya ki karkhana kumban supen ken mau hang ne nagaliang jaw menteri rangba ka jilna Konrad Sangma haga juba baula ai hakmat ka yeng dorbar thau ain ha unail ber 8000 arpuwei ula ong ba ka sarkar ka itho tang arpuwei tli ki karkhana kok ki badan hapo ka jilna kat ba khan nyo tli na ki karkhana kok ki dei ki bala supen trai be ain Hakabaya day bat kani nagaliang jong ka Environment Coordination Committee jong ke elaka sutanga kalapan paru ya gajing sngongo shikat day ya Deputy Commissioner ubala sngap ya gajing o jingnam jong ki nongsong snong jong ke elaka sutanga kibala yakando mausiang nakadaw ka jingdon jong kini ki karkhana kok kibala penjabo hado kata-kata ya ka may mariang Habaya keren bat ka Batesi TV kinongelam jong ka Environment Coordination Committee ka elaka sutanga kilaya thoru bakat kum ga jingbo den lingba ka RTI ka bakilayo ha unai leber arajar arpuwei ka pani bakidan tangkhat ardali ki karkhana kok ha East Jaintia Hills District ha ka batang santli kidai ki balayo ya ka CTO bat hanyotli kidang am ya ka CTE Di disa kompetisi na mastang ngim long involved haka ban ong ba ai clearance ani ai permission ani le inquiry ban set up iki coke factories kini bolo ka ya niki i department of fair bat takut hadur bai ka Kerja State Pollution Control Board ti kani kelaya ti hadian pro bahndi kini kita banai tayo atio batio ta hadin shwa jong kani apa gini kan hon apa elaka sutanga Environmental Committee ke baki khot kiwan bi changa baki ong ba pun nak kini kim biang khot biang slah pat kam ju kan jing bi tram jong kini ki so factory kim adhere gitu pollution control norms kap kadang gajing sama basik kai nata dong ko por baki hap itu ki pui ya hapo yeng hapo law yeng juki baraka top jongki apa baslap ru Tikiban komplain. Tinggal kata tengah lapan podisla bang na pollution control board bantik rating sya. Kei tadi ko factory ke yang kot yang sla bagi bepat biang. Telah siam him hampir babun kimba. Kimba empat dadon yang ikut sla babiang. Dia kimba kapau kimba biang adalah tulis bah adalah peniak bah lalap batang. Sab santli egi ni ki From the street babiang kot yang slag bayo ek even ong gika consent to operate. Ti halo gani malaila di kini giko factory bang lapan niki bakin sukos palai ngak kepat slag e bakidon. Bakilala ban peniak di kini gi ko factory. Lai por mas kursi e idon bedang jubab meneru dan kibala jubab hambenshwa Tambah hadir untuk last tu hibat, ikan gini kita likely kita don kita habat. Kita di go factory kita yo ya ka consent to operate. Kebamut kini ki factory kita ban, thang yang ni yang di doyong dan permi yang di ko. City yang mana syaban operate. Tekomi kini ngam don ebanong, nak ada lihat ya kita proses kita di banyak. Kebaar kita don kita, ikunhun kebaar kita yo ya ka CTE. Consent to establish. Kemudian, kalau pinang laban cina lupa no, na ke factory cina ke yang cina ke chimney, kayak badai ban, le bapin set up yang factory, bapin padai padban, tan le, pan laban operate, tidak ban establish.
Idon kato kan ki application juga ba apply ban play gini ko factory ki baki yo atang ya ka single window clearance, single window agency clearance. Ba department ba fair di lai shong ba ki long hoi kini kila ban yo. Kini pat kim pala ban establish la ki pat yo ai kata ka consent to establish na ka Meghalaya State Pollution Control Board. Kini dia ban show up kila clear application juga. Kini ban yo ta consent establish ban di chana ban thau ban chana ka yeng. China gitu kan, ya ketua infrastruktur gitu. Tendri bu naki kembat ya kata, kemdap ya ke CTO kila ada tang. Ibi CTE kanda yo CTO kila tang. Ibi single window clearance ru kempat yo CTE kempat yo CTO lagi kelas kila tang. Tiga dia kebam laban long. Dia ngelapan di order mana bah kita masanya sendok. Dia kebidenti bakin. Kongo itu ada bala demi benda dengan district administration antara jing bahaya jing dia nam jong gani ka jong gini ginong song jongi ke badan ane port east hill district yang yo I bat ba udisi la shimkhia yakni bala ai ru ya ki shukos notice ya ki try jong gini ki karkhana bala ai ka por kum ba chipeu sngi e ban reply le ban shisha bagi tre kat kum ka ain henreng yo lang ba ka khubor ka jing khubor na udisi bo ong ba ki babon hi ki karkhana ki claim island ki claim reply ya kata ka shukos te kala akut na do manchisngi te menin pat udisi la ay ka order hapo ka district izantia hi barok ka we kinu ki bamyo ya ka CTO ki don lightly kinu ki bamyo ya ka CTE bat bamyo ya single window kimla ban tre la ne ban thang yaw ni udoyong ranga te ke bengilap ka longba kat kum ka RTI ha ka khat nyutrik banai balai 8000 huwe yo ya ki jingtip bagi don artli ki karkhana sain deuyong hapo izentia ki bayo ya ki CTE bat CTO kumba naki khat artli ki don tang santli ki bayo CTO henry kat kum jing ya lenti ki jongi shikmat bat shedin ngila lap ya ki research ki jongi ngila bakini ki CTO kimpat dei belong kat kum ka ai nganam batai ya ki kot ki bagi di banyo henry haduk mentahi 100% but chispa na ke chispa kini ki kok hapo illegal ki hapo izantia jongi ki balong behind isgo kumen sikade yo I ya ka kubor menim step bau disi ulada pan simkam ni ka kam tang haden katuk ane por ke bengiwan bu ya ka komplain ke jongi pat lo sim ya ka kam ya ka ban khang no ya ki illegal cook ki badan hapo jong ke leka tanakali yang jongi kum ka elaka hebaro ko we ki khon jong elaka ni pan pau yang jing sngungu ya udisi kum kledu jongi bala sim ni ka senjam ka menengkong tanakali yang jongi ru kum ka komiti hi bat kum ka elaka hebaro ko we ngiru ngi kersan lang ya support lang ya udisi bat ngi dan rengkat ru bat u nagabentai ban khanglot yakini ka betrebian hapo jong ka elaka ke jongi bat sakawero haga jinge dei bat kini ki illegal cook omde tang ba ki pengkhen ya ki kendon ba haga jinge I ke jong udisi dei ki pengkhen ru ya ki guideline jong ke elaka ke jongi namba hak elaka ki guideline jong elaka ke jongi latho shai bha haden ke jingai anusi ke jongi bat ngila tho shai bha ru ya ki kendon bat kini ki kendon ru ki la pengkhen lut nadong sedong Badai na tagadaw kung kikun jong elaka rengkat bagani ke komiti ngiyami syakmat ya ke ban persya bat ban khanglot ikini ke illegal ku kibadan hapo jong ke elaka ke jongi na kaliang ke dorbar snong mulum liang ke kersan bha ya ke nika environment committee jong ke elaka ban persya ya kini ki kuk ki bakta ya ke kot ke khya jong ki nong song snong jong ke elaka stanga hakaba barok ki nong song snong jong ke elaka stanga Pimat ya ke jing semua uting ke beman lah kesni met bat lah bat step nak kata kadau nak kerpat nak liang jong kibor kibahalor bikin le halor jong ke ka jing jenjar dan ke jing sistem ke jing sma ke bengi kum ki nong song jong ke el kas tengah nimat ko boleh sibuk penengkong ya nasno kala kumno kini ki kuk ki yo NOC hab bantai kini ki kuk hab bok ki senong jongi nama kate ki senong jongi ki don hadon ring nyo teli taba ka NOC pat amdon kim deu rang ba senong jang ka pala bawa pen ai NOC kini
Ranta kia bu bi an to skawai ka kawa apa senang tinggi kalau saulut kalau yo bandring musim de ba suk nomor wastom lut letaki we bena bar kinwan haslong tinggi tang tharai tang sikenta kimne bansyok gila het nasional tinggi te ka bang skul ngo tang kani hi kumno ki yo NOC bantau yakini ki kuk hapo senang tinggi Agwade baga NOC labang habangi ngi kren mat ki we ki ong ba PPI yak NOC kan mau ba habangi ai ki NOC kum ke elaka ni ai ka kum ki kondon dan ki term and conditions ke ai ka ngam batai barok ki term and condition bat ki dan kum ba shipeu adu arke geli ki term condition ba ai da ka elaka ka bakat du hi ka term and condition la ne ka condition la ne ki kabagi ong bahaba ka ilka kala ai ya phi ya kani NOC kamamot phi de banbut kat kum ki an jong ko sarkar palada ka ilka kalap ba phi klembut ya ki an kat kum ki an habe bisna ka kana ki ilka ka don hok pan likhang no phi te ka bamut long ngi klem ai bangi ong bangi ngi klem ai bangi ong ba pin tre kat ba phi mon kum de kat kum an lada ki tre kat kum ga an kam don jing ta e handa ki egi mi lap manta long ka don ka jing ta na mar ki la long patre bian but hakawai ke benta bangi ong ba kelakta plot kelak long inhuman kemut kata ke jing tre ke jongki jing sna jongki ki sim kebu ba kelak long persya ya ka an ba wat kariti sensar jong keri dia jong iru kelak ai ngi ya ka hok bangin im sup im sign ha ka met ke pokok pakya bat kelak long inhuman ya ka kom sna ya kini ki karkhana ti hak baide bekataru lada ka kam kailam nginom pansi bangin sai tho ru yak report sa Human Rights Commission hak baide ba kini inhuman construction and establishment and operation jong kini ki koplan la ne kini kana sain deuyong ka kabentahi sa gaweru bun ong bang kerpat ru ki bahalor ki department ki baper ki ban page yak ni jing thok ha ki court is lagi be submit cha ki department bat ka kepekerpang hing kerpat ya minister jongi Jim Sangma bodi page ya ka bha kamiat jong ka mariang ka jongi de ban page omde ban shu shong kliti bat ka pollution hi ngatharai ba ka don hi ki ba shalender namar ki khun ki jongi hapo ilkha ki para lok par jor jongi ki wat ya ki wat jakpo ki wat tre wat ta habaki wan shaki department imat ki yathu ya ke ke ba kimde ban itu entah kadau ngilong ka nongkong hi ka department na ka pollution department long kala sim sting plot ya kani ka kam bar ke egi makindit hak baide bungu makran menne hak baide be ka art ligi CTE bar ki CTO ke ke bang kindit ke long ba ka pollution hi ka aishwa ya ka CTE bat ya ka CTO hadin bar ka snai ki ain kalong kum babu ya ka kali kulai hakmat jong kulai tengim ya kata ngenom batai te lada ka banse ka thom yangi pa ngim banse ada ka government lani minister body page yakni kam kimle halor kani ka kam kani ka jing complain lani kani ka jing ut ka jong pai ba ngim banse ban le da ka PL chapo high court hadin bangila complain lo ai kumba shipiuski ya ka por yakni try jong kini khana bakin ula ai ka shokos notice bakin reply hadin kata kala kut mencisngi bat menin ula ai ya ka order daki light ligi condition ki boong ba ki la pan tretang ki tu CTO ba ki tu CTE ki mla pan thang yu yong ki la pan snai ke khana ba ki tu yo single window ru ki mla pan sna la ne ki mla pan penmi ya uta runga bat udisi ula ong ba la da kim ngi ya gane kemun hadin ar lai sngi bat udisi unbo ulik khang ya kini ki khana balada kim khang lada ki penpai la ne ki kimbut halor kata udisi umban se ban ada ka FIR bat USP undi ban ada umban se ban ada ka FIR wat mengiru kum ka ICC umban se ban ada ka FIR ngiyo i menta bakini ki kuk mo kami ki pollutants ki harmful gases habangi ring mesem respiration em menta kani ka respiration problem jangi kalak ta ngi pai ba ngim tip ki yokot ne ngim yokot tang bangi kum ki pai ba ngidon ko hok ban ring mesem kata long ba kini company kim don hok ban distok ka fundamental right jangi parkum ka article 21 right to be tingi kum gi pai ba menta nadu ki khulung khna nila chem ji bar sen te ka ebengi perpat ka sarkar ka banam ai
Pot aisla ikni company namar ba lada jia ba ngikum ki pa ba ngin yap ngin personal se ngin te Tegani nga kuwa ban ang sapang gani ka kok. Tegela kat bala la nangi job ni gira mru. Ya gani ko badon na poch nong ngide bat penduk ba ka sendot. Hamtam haji ngade bat gani ka kok. Kawan ra ka bon ke jiga. Hamtam na liang ka umbam umdi. Hamtam na liang ka lahar. Hamtam na liang ka kun ti jongi kamrep kamriang. Nga kam na liang nga ka parsa. Ako tu ko por don go wan ra ka sinong di kamtam po sinong jalapet tingi parsa ka tangim kwa banyo e kata ka kot keslala ni kata ka city owner ta city ina ka ngim kwa hele ki kwa ba ka public hearing kamtam ni pa ba nong so sinong ba don hajam ka kok ladangi ong kin penbiang e kata penbiang e kan ni tangi sinong dan jingmut kata bangin song sinong kita nganong penbiang hendrai kita no song jenjar cirta haga hagi kikun kikti hagi lawe kita pendirijo chua bikin na on si kin khot chua lani chua bikin boy ka duka kok lani ka karkhana thangarnga kide ban khut ya ban khot agi pajba na kamanta itu gunong song ka long na kamlong ban pending ni ka biang na kambiang ni tikim kichule landat be kum tu kumni tu kamlong barit bahag elaka sutanga ande ka don hadu life healthly tapi kadalong kamdai sok kita ke jaka song briu lade ke industrial area de kani ka pensneu hadu kata kamut sanu kan yala mengi pasal kisi dengan liang tengah parsa ka kuma parsa ka haga chnong jogi wa jala pet ngil parsa ikot ag pajba ikot ag public hari ki parsa lu deka penduk no arasin jangan ni runga kumtai wa akut ipi ami kon yonga ilka woro hivi vi yesno tilang pi wi yo I job yone athong the wa ar hirte wa khanai pi ami kon yong ilka I woro wi wa irang ba I wa het snong yong I wa de emi snong wi po ilka yong I wa emi arpu wi arpu artli wa het snong I wa de em tilang wi woro to mani hadu de emi wa de him yo singi sor yang ki wo de em lang hila I hadu to report sedu ja amat sarkar situle man de em mi man hadu ji khat prangut de kerparile I ti we snong I won pui em lang wi wesnyo bhabi I em lang wi je snok ti lang wi wa amu we snong mo keempat we snong setengah we snong yonga nong sning wesnyo bhabi I em lang chiru wi to wa arten hi wo kwa le wi I khut le I ongle I yu pajba iwa dani ami khonyong ilka daibut deni halor ne kam wada eu amba wada UDC wada inclusor notice UDC ini treko wa amini I treko iwa ladan khang yone jing ladan khang yone ini ko yongki the I am the khot yang ECC we am khon ilka hibro wi I dai lebut deni the wa lada chiami I direct UDC yo UDC I sindon ki do FIR